Kani ka jingi thokana ka banga kwa mani thoi phim takasi ka dei ka jingi thokana ka long kot ba Henry ka don ka jing sning ka ba khrau ha ka jing im jungi laong ba shi sin ha ka we ka por don away ukhna uba I bha yala ka kemi jungu but u yoro bha ya ka kemi jungu ha ka jing start jongka ba ka nang bha ban shet ya ka jing bam ka nang bha ban shet ya ki bon jaj ki jing bam but kham tam ya ka jado ka ba usnyo tenat bha ban bam ka ba shet ka ni ka kemi jungu but ha ka we ka janmet ka ba ka wan na ka jaka tre jongka but ula it hide bha ya ka kemi jungu but uyo iya ka bakarung hakamra shet banastang ban shet ya ka jing shet jongka but usu pekai ya ka kemi jungu baka shet jing shet uyo I baka se ya ki katto kat ne ki tiar nakamta ban shet jing shet but da kita ki tiar kitar but ki musli ki baka shim nakamta ban shet jing shet utip baka shet jado but kumta kata ka mensim jungu kadap da ka jikmen ka bakarau malano kan I kan ni ka ja bagan yo bam ya ka namar ba utip baka dei ka jing bam ka ba usnya bang bah ban bam but hakata ka janmit anda ukpa jong uru wan pai na ka jing tre jong but anda wala de ban sum ban sle ka kemi kala khot yaki ban wan shakam rashat ban bam wud ulet mare na ka jing kemen ba mentah ngan bam ya ka jing bam ka bangasnya bang bah ban bam la shuban up wud ula shim yak mula ya u bar ya ukpa jong bakin shong Henry kata ka jing men jong kala shaka jing seusi bahaba ka kimi ka khat ya ka ja hapliang uyo I baka ja kala ingkhong bat hakata ka por ukhmi linti ba ukpa jong unkren shapanga ta ka ja Henry haka jing phala jong uyo I ba ukpa jong bam ya ka ja khlem khnyum but anda kala de ban bam ukpa u tharikti but usdang bandiu but hakata ka por kata ka kami ka ong ya ukpa subha ban map yanga namar baka ja ka ingkhong Henry ukpa u ong omlele namar mangabang ban bam ya ka ja ingkhong uta ukhna dadap da ka jing phala ya kata ka jing jubab jong ukpa jong but anda kala de ban bam ukpa but ukhon ki shongkai kamra TV but ukhon ukali na ukpa jong hatu papa pisong bang ban bam ya ka ja ingkhong Henry ukpa ulo jubab ya ukhon jong unak baong pitip khon baga kemi jong pi kala thaj ba ro chisngi nalor bagawan nakajaka bela jongka sebahaban syat haying but katno ka jingkit ka bakhia ka bakahaban kit but nakata ka daw ka ja ka ingkhong hooj ngambang ya ka ja ka ba ingkhong Henry ka ja ka ba ingkhong kan ompan mong yano ro kane ka jing jubab jong ukpa jong kala khata ba ya ka jingmut ka jing berkhat jong but hakata ka si ula learn ya ka lesson ka bakhrau tam ha ka jing im jong kajing bha bat kajing man jong kajing im kalong bangin nang ban pediang ya kajing bakla jong iwe bat ya shakhamar khlem da pet khlem da theu ya kajing bakla jong iwe ya iwe bat kumne kajing kasam jongi kan long kajing kasam ka badap da kajing suk bat kajing kemen bat tutip baka ja ka bain khong kan nampan mong yano ro ngin sai kan doi pi hakbi bat ki video tat hadu ka takapor ublei unkur khui pi